ai ku blei ye pi we bahro hakerteng ga bukoj bat ka batiang tam ka jong Jesus Christ ka banta ya ka banga kwa ban ra ha pedeng jong pi ha ka ni ga step ka long Kaei ka Jingngeit kani ka di ka banta ya ka bang kwa wan pusan ha pedeng jong pi iwe ha ka ni ga step Kaei ka Jingngeit Shiti shi Hebrew ka lanang ba khat we ga khot ka baning kong hang to ga tin ka jong blek ong te ka Jingngeit ka long ka ta ka jing skos kham ya ki ta ki e ya ki bangi kermen ka ta ka jing tenju ya ki ta ki e ki bam yo i ka Jingngeit ka dei ka ta ka jing skos kham ya ki ta ki e ki bangi ngi ap kermen ke ka ta ka bangi ngi ap kermen hadu ki ni ki sngi ki bamanta ngi kum ki kristan ngi ap kermen ya ka ta ka sngi ya ka bo blei unwan ban shao no ken yanga bat yepi iwe kama u jisu ula dep kran ya ka ni ka kentien Shwaba un kiyo no shabaneng ka ega bu jisu ong hakisan ran ngan let no ban pan kre ka jakan na ka banta jong pi bat on dang la dep ngan wan ken ban shao no ye pi iwe baro kani ken ka dei ka ta ka banta ya ka ba manga bat ma pi ngidang up kermen hadu kisni ki por ki ba manta bat ngen le ban pe ban nga ha kani ka por de kumno ngin pen roi ya ka Jingngeit kumno ngin pen roi ya ka Jingngeit ka baning kong kalong yaisha ya ki jing tenjo Yaisha ya ki jing tenjo kum ki banget kum ki kristan kadon kam yengi iwe bangin Yaisha ya ki jing tenjo o ha ka jing em jongi kum ki kristan ha ka jing em jongi kum ki banget shibun ki jing ele ken wan ha ka jing em jongi ngin mat ya kita ki jing ele ha ka jing em jongi kabadon kam tam na kabanta ka jongi ka long bangin Yaisha ken ya kita ki jing tenjo ngimde bangin hap no ha kita ki jing tenjo ki jong soitan lani ngimde ban hap no ken ha kita ki jing pensoi ki jong paman henry ke ka bangi de ban le ka long bangi de ban job ya kita ki jing tenjo da kata ka Jingngeit ka bangi nget ha u Jesus Christ job ya kata ka jing tenjo ya ka bangi iwe nget ken ha ka kerteng ka jong u Jesus Christ kani ken kadai ka bonta ka bo man Yaisha ya ki jing tenjo Yaisha ya ki jing tenjo ka banta ka ba ar de ka long yo sngo ya ka ktien ka jong ublei ka don kam yengi iwe ka begin yo sngo ya ka ktien ka jong ublei bar begin puliru ya ka ktien ka jong ublei kham tam ngi em hakini ki sngi ki por bo manta bo ne ki jing hikai ki bo bakla ki wan bo na ki jing hikai ki bo bakla ki wan ken hangi iwe kom ki banget lane kom ki kristan ngi mat sibon ki ni ki jing hikai ki bo bakla ladangi iwe ngim em kat kom ka ktien ka jong ublei lane mangi ngim yo sngaw ya ka ktien ka jong ublei ladamangi ngim puli ka ktien ka jong ublei ngi baro ngin hap no ken hakita ki jing hikai ki bo bakla mangi baro ken ngin sha no ken hakita ki ki jing hikai ki bo bakla ki bo wan hakini ki por bo mantangi pet ladangi pet na ka siti shi rong rom kala no ba shi phau ka khar ba khat nyau han to ka ktien ka jong blei kong kum ta te ka ta ka Jingngeit ka jana ka basngau bat ka ta ka basngau da ka ktien ka jong ublei ken ka Jingngeit ka ja da ka bang yo snau bat ya yo snau ya ka ktien ka jong ublei ladangi yo snau ya ka ktien ka jong ublei baladangi yai ban yo snau ya ka ktien ka jong ublei baladangi yai ban puliru ya ka ktien ka jong ublei ka Jingngeit kan ja ha ka jing em ka jong hi iwe te ka jingen tu ka jonga hamta jong phi iwe ha ka ni ka por ka long em ka jing em ha ka ktien ka jong ublei yo snau ya ka ktien ka jong ublei bat puliru ya ka ktien ka jong ublei ka shithi sho amas kala nang ba phra ka ba khat wei hang tu ka le thu lu pa ong hakmi ki singi kin wan ong utrai bangan phai ka jing kardo shu ka jing kardo pu lemne ka jing sliang ya ko henre ka bangin yo snau ken ya ka ktien ka jong ublei ngila da ma ka jing kardo ha ka bam ka di ngila da ma ka jing kardo ha ka henre ka ktien ka jong ublei ong kan sapoi ka por shu ka jing kardo ha pu bangi bam lemne ka ka bangi di henre ka bangi yo snau ken ya ka ktien ka jong ublei ha ka ta ka por la da phi kwa e ba phi yo snau ya ka ktien ka jong ublei la da phi kwa e ban puli ka ktien ka jong ublei ka por ka num dan na ka banta ka jong phi te ka ba ka por ka dang dan na ka banta ka jong phi ka long em ka jing em ha ka ktien ka jong ublei e ka ban puli ka ktien ka jong ublei but e ru ya ka ban yo snau ya ka ktien ka jong ublei but ka banta ka balai ka long dwai ha dwai ha siem ka long ka ba don kam tam yengi iwe kum ki banget dwai ha siem ka ba kren e shapang ka ta ka jing dwai thlit ka dei ka jing dwai
ka ba amdan batep mano henre ka dega jingdwai ka ba ma phi bat ublei phi kren personal ma phi bat ublei wat usaitan un klumar khle wat usaitan un lamwir la da mangi iwe ngi dwai ken haki thlet bat ka ne ka long ka ba don kam tam na ka banta ki jongi iwe bolong man im ka jing ha ka jingdwai bat dwai ru ha umen sim dwai ha umen sim ka dega ba don kam tam na ka banta ka jongi bat ka ba sa ka long ya slok bat ki breu ki badap men sim ka jing ka ban yaslok bat ki breu ki badap men sim bat ki breu ki bla pensle ki jong uble namar ladangi lek bat ki ek jong kani ka pathai lane ladangi yaslok no bat ki breu jong kani ka pathai kan pun plak yak akor ka baha ka jongi ladangi penya ka sithi bening kong koren kalau nama khatsan ka dokot ka balai pulai hantu kong to wacha ban syukor no ye phi ka jingas lok bas niu ka yapan put plak ken ya ka akor baha wacha ban syukor no ye phi wacha ban syukor no ye phi de ki jongani ka perthai lane wacha ban syukor no ye phi de ki jongani ka perthai ka ba ngi menta lane ka ba ngi kan du menta ka tien ka jong blek om bakata ka jingas lok bas niu ka yapan put plak ken ya ka akor baha ladang yes lok bat ki jongani ka perthai kan pensniu no kenya kata ka akor ka babha ka bamangi iwe ngi don kani ka de ka tien ka jo ble ka banga kwa wanwan ra hapdeng jo phi ha kani ka step uble un kur khui phi amen